Ngiai ngopat ya ublay bau pedang penyo pat sejisin ya kini kepor har bangi nyo man syakri ban mani ya u angkot sabhai ngilang barok ki para bangit jang kabalang bat kiwe pat ru kinawe pat kibalang ki bala bandan bat ngi kini kejing iseng ublay unker khu yangi hakani kejing syakri ya ublay ti ya keding kabahalor keduan on senang penme halor jongka on om pelip setiaka ublay ulong mensim tekadai kebamani ya u ban mani haka mensim bat haka basisya nginir wailang kejing ruai ke basaus pa Henry kejing ruai ke basaus pa Henry jing ai kadap yang yanga haba jing ting kiban syajan jang ungawan nakapop upelait donu janga usai jing ai kadap yang yanga borok saut liki dekor ringkat bat ke keros ke jing ruai ke basaus pa Henry Laha el yo
kajing puli nakaktin jong ublay ngilaban syam nakal kitab jong Isaya kalenang kabakat way bat kadekot kat way kat ar baru nakadekot kabakat ndriyo tungin syashkor ya kaktin kajong ublay di ganja hakata keski bau trai unsai pat kaba arsin ya lakakti ban penyok pat ya ibenta badangsa jong upai lang jong u ibandangsa na Assyria ban na Egypt bad na Patros bad na Kush bad na Elam bad na Shinar bad na Hamat bad na kidarunang kaduriyaw di unsi lakalama yaki jat benriu bad unyalum yaki balakentaj jang u Israel unyalum langru yaki balapinwer jang u Juda naki saudong kepertai di kalong kalentiba yai ibenta badangsa upat lang jang u ibandangsa na Assyria kumju kumba uladon ya u Israel hakata kesngi bolami no na kari Egypt to bleu kerku ya kajing puli bat kajing syakskor ya kaktin jang u to ngnya pa shoblei hakajing tuai ku blei ku pa jengi ubah ning kanongis ngongu bangiyo bandrung hakani ka ying ka bakhut ka bagantang kabalatay knang bangin syakri bangin mani yame ublay baim bad ublay basisya baningay ngo ime memelang ublay badab da kajing i bada kajing isnay ubam simla benur ban pa yalo jong khun blak hamar we jong me uji sukris bada kajing jingem snam jong u kelapan khia yang i baningay ngo ime namar kini kaplan ka bapala ka jong me ba memman ru bakaway kamensim kan jot no lima mekwa babaro nginyo ya kajeng im kababam jukut ha bangilangit barangila priang ha kakerteng kajeng uji sukres putrai baningay ngo ime ko kenrat i bamilakan pelum lang yang ikat ni ngila badan ha kaying kajeng me naduk ki baritam haduk ki belasantam bangin yo ban ai ya me kajingu bar ka borom badi kajing syakri jengi baro tuis nei ban kerku yang i ha bangidan ha ni kaying kajeng me tuis ne ban kerku ban pediang ru ya kajing syakri jengi habangi ai syame katrai bagalong sisya kabala pediang hun hakmat ka khed jing isne jame trai ngada duai nam ta jongi lang barok ki bedan hakani kajing seng iwan la ki jong ki jingkit ki bakhia hakajing im ka jongi ban nge skam habangi dan hani ka ying ka bakhu ka jong me ko kan rahan ben ben sting ya kita ka jingkit ad onda habangi lami nagani ka jing yesem ka batiang nginyo ban man ya ka bor ka jing betamai bor uman sim bakhu jong me itu wai kerpang korab in nam taki wei pat ki prabangit be i jongi ki badan haki ying kisam ho ki don ru ki badan hak jaka jing sema laki long haki ying na ni hospital trang i dewai bamin snei ban kerkhu nam ta jong kiru men sim sisya ka trang e ka traji su mereka do joki ka tlot kim la ban wan ka tran mar ki jing pang ki jing tom ban gi dewai ko korab ya ka jing ben khia ka jong me ya ki ka trai bahag ni kasi kenya sngo bagnya ban man bameyat ya ki ko korab ba i dewai rum tak wei pat ko korab e ki bam mon shu ban ki sya ka ying jong me ka trai bila ken oi sya kan oi ha ki jing ken oi jong ka bat thei i dewai ya ki jing ben kendu jong men se mo kho jong me ya ki hang no pagi don ai kin sngo ya ka jing kran ka jong me i dewai korab e nam taki khun jong me ki khun samla bal belasan larang baru ki bahaban lek hakikam ki jam bat ki jing tre jing kita jeki hak bakom benda kesngi isne ko traji suban kirkhu ki hak benta ba pher ba ka jing syakri ba ki a ko rabe lakalong nam ta ki parabriu kalong ru ka jing syakri nam ta ka keteng jom ho ngi dwai ru nam ta ki khun samla bat ki blasan ru ki bedan syabar jong ni ka ri ka jongi ko trai isne ban kirkhu ban don rakat bat ki don menempeleng joki kebadan hapeng joki jing puli joki haki benta ba pher jong negeri India jongi tu isne ban kerkhu yakiru ba melong hasanda joki oh nam ta ki batrai ki bakta kebadan sabar joki di state jongi ba chago baru jen negeri ke jongi ru isne ban pensat bor ki ru baknya ikan mau me haki por baro kerkhu ya la jong balang ko kon rabi haki jing ya inti jongka
Kerku na doi pastor balong nang ilam akhmat ya kinong syarai be jongi baro idkot joko komiti balang kilong me kilong pa ki khon samla be ki hep ki baret ai bang nyaman ma ya ka jingi long shitali baka balang ga balong shitali kan yaman ma ya ka bor ka jong me kerku ya kini ka por habang yaman syakri ba yaman ma ni me bagi ege baro ko trai ngisania hapo ka chupan ko start jong me dorangkat ba ka jing im jongi ko bang sa ko trai Pediang kini kecing dua ibu kecing kerpat jengi, to ma perlu kipop kirengkang jengi bangi jule halakas ngi, mari kini baru ngi dem ngi dua bangi khot kerpat, haka kerteng jeng uji Yesu, Amen. Teni kapor ni nyoban pendep, iki kam jang kapalang. Ki parwait bi baro jang kapalang Presbyterian Mauro, lemar kibiru ki parwait ne kui par ki balang, nyai kublai pi baro haka kerteng uji Yesu Kristus. Ubau try kajing kublai kalai tru ya kibi pat ki parbangai baki param sim ki bakordor ki bamla ban poi hakne ka jeseng hakne ka por nei bakum ka balang kan saya ban penmi bat pelat ya ka jing mani ba jing syakri jing hakne ka no phajan ka singi ha ka YouTube channel jaga balang Presbyterian Mauro kajing kublai ya pi ha ka kerteng ka bathyang tam utrai ban opening jingi uji Yesu Kristus I nongkren hapeng jengi ilong iwe naki temsan jaka balang temsan WM Ramsdam temsan jaka balang Presbyterian Mauro ni aingu yublei ba I temsan WM Ramsdam idon hapeng kajemet ka bakot ka bakya bar ilala ban shim ni ka benta ya bakum ka program komiti ka tenrong I ban nongkum unongkren ha kan ni kan opha jong ka singi temsan na kalyang jong ka balang hi barokawe ni penpau kajing sungu bersubu ramai epi ya kajing lakloi epi kajong pi ban shim ya kada benta kebakum ka barang kelatan rong api ban long unong kren ban sam ka tin ka im hapring jongi kebadan hakada ying bakentang ka jublei baru ikitu ki weipat ki ban sia ban pait ban khmi link ba ka YouTube channel jaga balang kajing kublei epi temsan bar ka ying ka sam hi bar ka wei bar ngingit scam Baulei udan ka khubor ling ba jong pi hakane ka no pha juk ka singi ka balong ka jikr human sim yang ngi baro ki badon hakane ka por baru ki ba pe khmi ling ba ki YouTube channel juk balang ngi pha ka jikr hu kerdo pi tam san ba ka ying ka sam ka jong pi ba phin mat ya ka jing kwat ka jing khya ka ba kerpang na khet ka jing sne ka jo blei batru ya ka jing syakri ka ba kortam baulei kup hapi ban ai ka jing syakri ka ba bhatam nakabanta ukris bat kabalang hakne ka pol akarpat ik ushers ban lumno ekjingu hadin bla lum jingu akarpat item sen Dr. Al-Kaji ban bu jingdwai ya kajingu mat kerpang ya kasida college kumbala ai kajing bahaga pastang nghe đuổi au play au bok pa jangi ubah beneng Ngiangu EMA try kenrat Namar kijing le baha Namar kijing isne Kijing e Kiba mete shle Halor kijing em kijongi Ngiangu EMA try kenrat Ameri meker medam sumari kijing em kijongi Ngi pelak kat ni benginya don akan ni yeng ke bakhui bakentang ek kejome ban mani ban dem ban yaro ya ka kerteng ka bakhu ba ka badon bor ka jame rai kan ra tu isne nyai kristan boring iwe pa iwe at rai jisu kan ra o ni ki long yeng kristan ki jongi pa ka balang hi bar ka we ilong ka yeng ka trai krat ki ba e ban syakri ya ka kerteng ka bakhu ba ka badon bor ka jame rai kan ra lawan ngi kumni able kan ra wa nyo snow Yaga ketin ke ba im ke jomi no syakri jomi to try jisu kran to is nei to pun som pun sle you are try kran to pun sim jomi to try jisu kran iktin ki bangin yo ngau no ka sur ke jomi at try kran and long up le kran ke jing kerku ke jing im ke jongi bangin mi na ka ni ka jaka up le kran and long at try kran ka khubor ka ban yarap ke jing im ke jongi ki ba man ka sngi
Try kan ran amar kata ngi duai kan ni ka por the try kan ran wa when don ringkat atra kra bo syakri jomi ba jeng hilang baro oh ab lei kan ran ngi ai ngu emi atrai jisu kan ran na kan ni ka ngi atra kra ba men la ai hangi ab lei kan ran ngi lawan syakri ban pendon bromi ka kerteng ka baku ba don bor ka jomi Try kan ran ka ni ka por atra kan ran ngi wan ab lei kan ran ka men sim ka bas ngau men bat ban ai ngu emi atra kan ran Habang iyo ia ke kubur ke ba ajing hun ke mensim ke jengi atra karan. Haka ba melara melakan tiu able karan ia ke Synod College atra karan. O able karan ciki kerdan ni bahal lor able karan. Haka ba yo able karan ia ke kerdan A+ atra karan. Hapdeng ke jing tau ke jing wo able karan jokan naik accreditation. Try jisu karan kelolong ke wei niki College ablai kerat keblai itu nak sarkar India maka long ke wei ni college ke long halor atrai kerat ha ke ni ke ri ke jongi hi barok ke wei atrai kerat namar ka tra atrai kerat ngira aingu ya me atrai kerat kini ki long cicing le bha ki kti ki bas bun ki jomi atrai kerat ablai kerat ni ai duai kerpat ya me atrai kerat men don ringkat ablai kerat kerpang atrai kerat o principal jong ke college ubaya lam ya ke college hi barok ke wei atrai kerat ya kino hikai atrai kerat kiba ai able kerai ke jing syakri ke bhata magi kena puni atra kra bani college atra kra kadang yai keu na ko ke kerdan je ko kerdan rai ji sukran melepenon ngon mereka able keran makan poi seduk kan ke kerdan ye ye baro kilo ki jing le ha ki jami to try ji sukran to nang yai kerku atra kra ye kena bapuli apa ke college able keran oh kini ai pedeng atra kra begini tray system kini puli system komju rui ki no hikai bikin ai ke bhata to try Jisu kerat, try kerat ki sangti bor boleh kerja mengi IT mengi scam the try kerat, menyai don ringkat maka college hi bar away, kami ruat try kerat mengi wan ni ke por try kerat, ni wan ra igini kijing ai kijungi try kerat, ki belong si bentan ki jingker ku kerja mengi, to pen ku to pen chang ki try kerat, ki long ki ba bed try kerat man pendon kam atrai kerat nak benta ke kam ke jome ban kentiu ya ke lama ke gospel ke jome kam sejrong try jisu kerat tu ngau ke bengu jengi nama jome ngi pan kini baro aga kerteng jong try bunong penim jengi jisu Kristus amen Ini peteng pan ke jing syakri da ke jing ruai ke balai spa kendai po kendai lai spa kendai po kendai Mensim jonga nang lek kilum ki betangsa kim long kham kraw ye ki wei balala jing shepting bat bom nge ki ju pen nge ya ga ba ki basa ki long kham kraw ye ki wei ki jing ma ro atli ki khot ki jing ruai ka lai spa khandai pu khandai Kim dong ka
benigong penpau ya kejing sengu kejenga yo blei belai isne ben ai hanga ya kemet kaphat kapakot kapakhia bangala baniang kumni hakmat jong phi kum kabalang banyo bania samlam ya kaktin kejong blei ngai kublei ru ya ka program komiti hak kejing ibit kejongka masa sisin kan peniang biang yang hak ni kejaka banyo benta bania sam ya ka khubor kaktin joblei ngai kublei ru ya i temen mesan assistant secretary blai ki kintin jingker khu kerdo yang rengkat bagi kayeng kesam bagi kintin ke bami na kesentur ke jongpi ilong ki kintin ke lawan na kasur jong kabalang hibar away kublei sibon i pastor lendans im i belong chairman jong kabalang kinong syarai bi baro kidkot jong komiti balang mapi kilong kemi kilong pa bat kisamla bat ki heb bedet ru asyemi ni kakabu an ai kublei pi baro hakakateng ke im bat ke batiang bat ke badan portam ujong trai banong pen im jongi uji Yesus ka pendap yang ada ke jingkemen bangyo ban yeng hakani ke yeng ujong melebat kamtam hakani ke jaka ke bekentang banya sam ya ka khubor na ka tin jong blei ka benta ya ka bakalasyon hakadok nut jonga hapdeng labun bun sngi ngalashim na ka shiti shakinong room ka lenong ka bakat we bat ka dekot ka basan bang kumni kumju ti hakabar thaisngi ka bamenta don ibenta basa kat bakum ka jingjin ka jing ia tengne doai au blei ubelong kpa jubam neng ni penrit hakikti ki bakrabor ka jongme bat ni pendam hakmat jongme ubakhu bat kumne ngi don hani ka yeng ka bakho jome habat hak jingkan ja jakapor bat hak jingkan tang jong karu kumju hak bangi am bat ngi khmil ti ya ka jing pesa ka jome ya ka donot baswai jonge balimba ka bayo sngo ya ka tien jongme kalong ka jing kersian bor ya ka jim jongi ive baro ka bi sngo lengba kani ka ko jing pesawa ban gedwai ru nam tak para bangit bi baro ru ki badon hagi yeng ki sem joki lagi long ki bathia hagi jing thia pang bar ki bapet ya gani ka khubor tu isne ban kerkhu ya kiru bamakiru ki nyoban man ya ki juk jing kerkhu ko bangiru nyoban man hagi ka yeng ba khoj me kersian kerat bi lo jong syakri ubare jome ubapop ubatngit bomlong ru em tu yeng hasnda jong pelong yang aku teraji su tangkum ke tendang jing pensawa bagi eke baro ko bemino nak kesentur ke jaga kalau ke sur sawa ke jongme ngai ti ya ke khubor dia wadi ke ke por jo ke jing syakri hakiki jongme hak keteng jong jisu ngi tuai ban ngipan amen ka phang pedeng jong ke khubor kalong ibenta basa lani ibenta badangsa nagamata jong phi kiriu it ban puli ya ka tien jo blai ban ngangit skem ba phi ju yak poi benta lani si poi ya kani ka benta ka batho ibenta basa lani ibenta ibadangsa bar hakapol bangadang kham khna samla habang puli ka tien blai ngai sei phla imut ayu ini ibenta basa lani ita ibenta badangsa ngalapar syang balik segi jing seng keleng-keleng kijaka hak dikari kasih jantia jongi banjok sengu yodon manu re manu bakren halo jongi di benta henry haduk benta ngampat yok sengu bat kalau long ka challenge yang ban sim ya ketika benta bangan kren i benta i basa lese don pleng jong pi kibala yok sengu ya ketika kubor lani nangnu ki syakri ki jong blai ke bala kren ya ketika subject i benta basa lani i benta badangsa kemud ayu habangi puli ketika tinju boleh nadu ke kitab Genesis hadu ke kitab jing penpau ngin lap ye ni jing tho bato ibenta basa ibenta basa bar ngala puli menen na ke kitab jong Isaya kalau nak bakat we dekat we kat a bar bakat riu hang tu la itu
bala kumnu ini ikintin ibenta basa lani ibenta badangsa lani ita ibala pensa kidon la kumnu sanspa sintam kabon bisu ya kajing kodor bat ya kajing don jo kani kaktin ha kani kaktin jublai ibenta basa ha kaktin pareng lapen kala ya kani kaktin benta badangsa tangsi kentin bak kata kalong remnant kani kaktin remnant kawan na kaktin Greek sperma kabumut seed lani usembai kawan ru na kaktin Hebrew sherit lani shawit kabumut kaba ino left kabasa remains unong like im survivor kibayok like escapees lani kiweipat the rest kumtangi syam ya kini kaktin jumlai kawan nak kini kikintin terai bagi ya sengutu ya kata ke jingmut jengki kibala ino kinong lai im kibayok lai bat kiweipat bat kakit sibun ki jingmut ya kini ke benta ibasa ki Bible scholars lani kinong batai kitin blai ki batai kumni kita kibala im nak ke jing penjot kum gunuksa ulot ubalait nakatu ke jing penjot jang ke Sodom bat ke Gomora bat unowa ubalait nakatu ke jing pensleum kita kibalaim nak ke jing penjot kita kidi ki benta ibasa kibalaim ki Bombay ki Israel ki nong Edom yang kabala tho nak ke kitab Amos lunang berkendai dekat bakat ar ki Israel kibalaim nak ke jing Herthma ki Assyria bat kita ki basa kidi ibenta basa kijiu ki badangsa naka jingi herthma lani kijiu ki balaim naka taka jingi herthma ki Babylon ki taru ki dei ki benta badangsa nang ta kijiu ki bawan pai sejudia na Babylon ki benta ki badangsa nang ta kita ki badangsa hadin ka jing pensitom ke bakurau great tribulation bat ki badangsa haduk menta ki khun jong obele bat kumtangi sengutu ya kini ke jing batai jo kini ke Bible scholars ya ka balabu ya kini ke kenhun ibentai basa batung ini pai syane kaktin ke jong belai kumju ti hakani ke pertaisngi ke bamenta don ibenta basa kat bakum ke jing jit ke jing ai ke ai kini ke pertaisngi ke blatho hakani ke city syakinang room bat ngaken mau yakini kilong kemi kibai ki jongi kiblah hai belsan kerta bat jubu yakini kekentin perthaisngi kalong kum kekentin jingken tho ani ke perthaisngi waku ayu ke bakum kene ni bisyar ban ngi dalam jongi khmat ngi osno dalam jongi skor ngisem bat ni ya kendu haki benta baper jong ka jing im ke jongi bat ni kentho ya ke kentin ka perthaisngi habangi pai se ki ngisem ke jongi kitab da ke jing ut bat ka jing jau umat yang ka perthaisngi ayu ke bakum kani habangi pai se ke imlang ka salang habani New York tang si postam khat sonstam mensua bat kani ka pon ni ka bamenta kala ya per bak labak bat menem mit habang nangwan na po hospital banwan pe ju khun ju para jonga kala penlingo yang hakapor sibiji arji ka surop ka khapnya dakikali bat kibrio ngong ki khun ka perthaisngi ayu bakat tabaji kidang bun kibri kibai syongkai kibayat kai halenti hasankin la kata baji arbaji met step habangi pai syaka imlang salang bad bangi pai syakari bad kapertai bun sin yikin tho ya kede kento bad ngin ya menjulang kembong apostle Paul kapertai sngi ka bementa bat habangi pej seki igi beja hakani ka ri ke jongi bat hakani ka state ke jongi ngina pai tang hai ni ri jongi ngina sngo ke bangim pa ji sngo ya ka khubor ya ka jinglek bor jong pa ya la ka khun ka jing penyap jong khun ya la ka kmi ubaris pa ule don bor bar ul yuroj ya ke berit ki baria
hakikam ki jam dap setengah jingut yang ani balai kat ni ke jingbun kam pergi beriu ki bidan por banirung yami sudap tang da ke jingya bun kam bat ke jingya shaneng serum wat haka jing syakri blay bat don ru ki kin hun balang ki baong ba ini ibenta ibedangsa ide tang ken hun balang jongi kamde mo ya ke presbyterian kidon ki kin hun balang ki bakam lade ba ki ong kide maki kata ka remnant church kide tang maki kide ki kimde bat hapreng jong ka jing syakri bleru ka don ke jing ya nujo lade ke jing pej mat dong iwe pat kajing ya besar oh kita hang tu kilang tu oh kini hang ni kilang kum ni oh kita istilai tam kilak kum tu bat hangi hang ni kilak kum ni bat kedon kajing ya nujol hakabakum kani ke pertesngi bat ngolong pi kini ki barok kijia kat kum kajing tho jokak tin joblay ayu ke testament ke barim ke hikai ya ini ibenta badangsa kita ke bela haidin lem barukan hadin kajing yap u abel uset bat ki bahir pateng bat u kilang ki benta badangsa Genesis sau apun rio hadin ke jing benslei ya ka patei unowa lembat ka yeng jo ubaro ku manglong basdang ulong ke benta badangsa Genesis rio pra u Joshua bat u Kaleb na pedeng jo kita ki hajar ki khun Israel ki babut ya ka linti ke bau Moses ulailam kira long setang maki ki kindiat ki badangsa ki bandalam yu pat lang syakari jong ka jingkular kitab jingkhen khat lai po lenong bakat saun riu kendai badukhat ba rusau ublei udang pensa yu Elijah bad Elijah ulalai bon complain syau ublei ablei don setang manga marwe bad ublei wong amdei tang mamai marwei ko Elijah ngadang pensa lembat me ibentai basa sahin nyau hajar ki bamani ya ublebal bani kong kis im lonong pakat kendai dekat baspo bat khat para habang ikan mau ya katu ke jingja ya ke jingpsa ke jong jisu ya ke san hajar mut ki pajba ngakwa penorak ni ya ke dur jong ita ibentai basa bad hakapol bu Jisu Ukraine ya kadika sermon ka bajrong ha bad ki senran ki laong yu Jisu tu palai ngau ini pajba namar kelak janmit bad ki lai syong hang ni bad me barok sisi bad kim simyok bam rum bad ka pisa ka bangidon mangiru ka datang aspa suka kaniru kanam dapan thejing bam kat ni upajba bad u Jisu ong ai ma phi haki bakin bam bat kumta ki hab ban ya le sitom ban ya wan manu barak jingbam hakata ban ikan mau de tu kena rit ubara ya ki jingbam bat kata kalong santli kipu bat atli dok ha bat kilara syau Jisu ya kita ki santli kipu bat atli dok ha bat Jisu la dwai bulok mit syabreng bat ya kita ki jingbam ul ah ki senran ong ke le samiki ya ka pila pencong sanpo bat sispa bat barok kilebam hakata adalah wai kata kejing seng bak ketin yang belai keong bak jingkhen ke badan hang ta kalong san hajar tang kirang ba sen berkhat ngosen yo tu kena ngangam don jingkhen hak kata san hajar damde manga ba ai kita kisantli kifu bat atli dokha shanopini yobam hare don jingkhen yo tu kena dan jingkhen tang kirang ba i lok kemi mungkin ka mut labun ba utau briu babam ya kata jing bam bar ka khubor kalong hang ni bau blei ya ita ibenta ibasa marwe jo kena ubara ya ka jing bam ula ban penen kam yaki nakam ta ka burom ko jo blei hapdeng jongi lai si laban ong yangi te bam mentoy yangi te ki bamlong yangi mdan ba itu yangi te mdan batip yangi mdan banang bateng teng isngo ku mangi tingimlong le tungin ken mau ba ublei upenan kam ye ki bamentoy hak ni ka pertai ban pen mentoy nakamta ka burom jogo batungin tip haba ublei udang pensa yang ba udang pensa pi
udon ya ka kubur bat udon ya ka program nak kamta jonga badong jongpi iwe hakapor bajit yus im sol news im sol uwan nak kata jaj Benjamin kajaj nak ikhar arjat ikon Israel kadika jaj ka baritam nak jaj baro bat habalajit ya malulong sim hakata kapor bajit usim sol uday tang unang liwat kada ubalaja kita kikada Hendrai Abu Samuel ulai shemat ulong badu beri banlong wan pesle ong usim sol ngalong ayu ubaritam nakajaj Benjamin ong tang nakajaj Benjamin hendrai wat nakakur jongaru ngadai ubaritam ngalong ayu hendrai ubelai upenan kami nakataka baritam balong usim ubakra bangikan mau hakapor Christmas bangi jupuli bahaya kan ke kitab Jumaika kalau nang basan dekat baar bat ke baong hari mapha ke Bethlehem ibrata lapalong ke barit hapdeng ki hajar ki juda nrai napha unmi ken hanga uwe uban salong unang sencar ha Israel hapdeng ibaritam ya ke bangim poi berkat ya ke bangi neglect laningi kentat ublai usai nangta ban penmi yang ita ibenta ibasa nakam takaburum ke jamu ke ke kamram ke jongi lane ke ke mission ke jongi kum ita ibenta badangsa hakakat Sunday school kidan hang ni ki student jonga haka senior department yang kabang laong menne bang sakren ya kini kebenta bat kidon meta haka ni jing seng kubun hakakat Sunday school jonga senior department ka haka ni ke course H kadon kani ka we ka lenong ka baong ka jing sakhi ya ukris lane ka mission katkum ka Bible ka jing sakhi ya ukris katkum ka mission bat katkum ka tin ka jong blai ke kini ka mission ka bo blai ul ai hanga bat hangi bat ngalaong ye ki kena senior department tu tip bamangi baro ni don la ka jong ka mission wat ong badai tang ki missionary ke badan ya commission lani badai tang enong yalap ke badan commission re baro ngidon la ka jong commission ban ngalong ya ka kentin pi long ka jingsha je ka pertai pi long ka mlu jong pertai kata ka di commission ke jong pi bat ha ka ni ka kot jong ka ni ka kus ka bangi lai kren ka don hang ta ya commission u Abraham bat ka long ying long sem jong Genesis kat arwih dolai ka jingjit go bakerpang ka jong blai ban ai ka jing syakri ban mi na la ka jong ka yin ban mi na la ka jong ka kur ka kha ban mi na la ka jong ka snong ka thau ban mi na la ka jong ka yin na ka ri ka jong ban lai cha ka wei pa de ka culture ya ka ba umpat ju kendo bat kata ka de ka mission ka jong Abraham kabar commission ke jong Moses Exodus lai wi kadar commission jong ke jing pelat bat commission ban nyalam ya ki khon Israel nakari Egypt syakari jong ke jing keluar kata ke commission jong Isaya commission ke ba ude ban khu shuai tadi ban yo snow ya ka sur ke jong blai ban pendam hakikat ke jong blai ban blai ban kup yu da ka bor bat unong khilet bat Isaya wong manga hang ni topha yanga bat katai ka mission ke jong Isaya ban le ban snow ya ka jing khot bat ru ban yo ya ka jing pen kendu jong man sem khoi ka jing pha uji su ya la ke senran bat ya ngi hadu menta kalong ban penlong senran ya ki bin ri barok Matius arpra khat pra do arpo bat kum tangi sutu ngidon ke benta bat ke mission ke jongi we u pastor u bakerteng u Oswald Chambers u pastor u batrei hapeng jong sipai jong kari England balatip kum ka British Commonwealth troops hakapur ka thamaba ka banikong hakastem sijar kan rais pa khatsan bala yo bu yu hakata balong kum kenja chaplain bandon lani banya slok bar kita sipai ki bedan hakata kathma bar hakat diary ke jong lalap ya kini jingtho ki bangila ya puli hadu menta bat ngan pen puli hakini kaporu
Kani kajaka kalong thik kum karisyap hakadok nut kisipai. Bat kakabu jong kaburom nakabenta kiriu rangba. Barok ti kalong kampalat ban ya kanu kabangala jumelin. Ban ngalapet daka jing skun ya ki batamai bau belai unle ban penwandur. Kata ke jing thok kujung kebalap hakata diary kujung. Kapelong yu bo un skun mentrai ya ka kam kujung belai hapdeng jo kata mission kalau bu yu. Bat kum ki bangit ai bamangiru ngin skun hakata ke jing bu kujung belai jeni. Lalap saiwi jing thok badan hakata diary kong. Ngam don hok ban bisar syanu bangidei bandon ni bangin don lupa ke jingmut basyanu ublei udai ban bu yangi ublei ubapun wandur ye ki baro hangnu haba ublei ubu yangi kalong bangin terai met bat mensim daka bangi IT lut hau ha kata kakam kabelabu yangi kata kadai kebenta kabasa kajongi kebenta kajongi kibasa hakade ka khendau ban pendep ya ka mission ka jong baleng ka khubor ka jong balai syaka perthai ya ka bala tho hakade ka kitab jing pen pau kaladong ka bakhat sau ban ka khot ban riu hadu khat ar nganam la ban pulilut ya ki namar ka jrong ka benta ban ngai afi ba pin sapuli kitab jing pen pau kadai ka khubor jong laingot ki angel ki bara ya ka khubor ka jong balai ublei uwei uangel uba perta ublei ulang uba kraubor uba donbor uba bahidai ban ngej ban kobo ban mani tang yau baru wei uangel ulara ya ke kubor ban penkalon ya ke Babylon ke balong ke dur jong ki jiga auria ban lakelon ke Babylon baru angel luang kan zawan ke jing bisyar baru angel ubalai urai ke kubor bapim dei ban mani ya uni unris pa unri lani yo tau merak klau namarkan sadon ke jing bisyar bar kita ki ban mani yu uang ka di ka kitab jing penbau kin sahab hakapung jong kading pat kani ka di ka kubor syaka patai bakum ka balang hadu benta kadang yeng ban sakhi ya ka kubor ka jong blai syaka patai barakawai ka khubor ke bangidang yeng hapleng jokani ka perthai bar kubai ibenta ibasa hakisngi ke bakhaddo ibenta ibasa hakisngi ke bakhaddo ong ka tin jo blai ka gospel Matius arusau sau kat sau kin ya kendu ya ka jing sedang jong ki jing tinjar empat ya kendu ya ki jing tinjar ya kendu tang ya kejing sedang jong kejing jenjar bat phin ya ngau phang kitma bat kejing bana kitma bat barok ngin ong bang ya ngau ya katma Ukraine kejing ya ki po Manipur mentah po Israel po Gaza bat hakeleng ke perthai ngila ya ngau ya kejing bana kitma kejing khnyu jumai dang mencim teu khnyu jumai po Nepal bat kumta ter Yuban kipor kibashitam ongka gospel Matius nomor 1 kinwan kipor kibashitam biar kiba i tang iladi kendai kita kapor kibashitam ong kasiti kibau Timothy lanong balai dekat iwe dosan kinwan kipor bashitam kibriu kin i tang iladi kilong kibriu kiba i sbai kibam sungu bat kumta ter balatho ika hakan ka siti ka baar su Timothy lai we dosan baru nglaban puli nak baar Petrus lenong ka lai dekat balai sau hadu shipo da ka pitip ya kani ningkong baha kiski ki bakhadu kinwan kinong kren ben da ki jing kren ben ki bayat kat bakum ka jing ku abrai joki hi bat ki dang hangno kata ka jing keluar ka jingwan ka jong u naman nadu kata kaba ki departemen kila yo tiakno ki baro ki yaisa kum kilong nadu mendang long ka patai hendai kata ka sngi utrai kan wan kumunong tu haba kata ki beneng ki le nok bur
bat ki jordan rai ke badang thang rem kin no bat ya ka khno bat ke bat jingle badon haka on thang tu kita kilong ke jing maham ba ka tin ju ble kala maham le si kam ne ka khubor bangan penting ya phi bat ong bagi sngi ke bakhadu ke dik sngi jo ke por jo ke jingele bat ka por jo ke jing penistom bat ka por jo ke persecution bat ka por bangapan kre ya ka dik jing kren ka riu ko mobile jenga ting bat kelawan ke message ke baladan hang tu ya ke video ke bal penyap ya ki Kristan ki ong duai lang kuan ki por ki bestom ong ke gospel Lukas lenong bakat khat balai pu to wat syakting ko ken hun barit na bau kpa jeng pi usngoba ban ai happy ya kata kahima wat syakting ko ken hun barit lani ita ibentai badang sa ya ublei badang bansa hangi haduk menta ka kitab jong sef hanaya kalanong balai dekhot kendai haduk khat nyo ngan pulilut ya ka hang tu don ki jing ai jing mut ka ka kamram jongi ki benta ki badang sa bat ka ka thong jongi ka bangin ya nang ni syakmat kum kata ka benta ka badang sa kita ki bakhot kerpat ya utrai kita ki badem kho siu bat ki bayai duai mit bat step bat kita kilong ki bala pen kre hakata ka benta ka basa kita kiba syakri yublei tang ka wei ke jengmut kita kibam sarong thala ya ka jengim kibriu kiba sngorit kibriu jong ka jengen kibamle ya ka kiba sniu ki bakmen kita kidei ki benta ki basa ya ka rukom bat ka jinglong jongi habangile hakani ka percaya ong ko kitab Isaya lanang basipau dekat baar puar ki basyania hautrai ka baar kisim kha kendai lai pau kong ki basuk thiet arsut bat ki basaiso artet jing sngotenak ye kani ka kentien su thiet arsut pengam ye ke jenget jong pi ha uji su bautrai bat handa ba pila pengam ye kita ki thiet jong pi ha uji su bautrai uji su unsa pen saiso pi artet ba kata ka di ka jingkular ka jong blai haka baar kisim kha kendai lai pho ki ba pen gentiu ya la ka jing duai bat ki ba kongu yo trai ong hagai iwe khat ar hatu ngadonmu haita ibenta badangsa kalau ka jingkeli yang simet ubakran yang ni ka khubor ha itu ilenong ilani idolonong iba ketang kendian hatu ngadon hamni hapo ibenta ibasa ni ngadon sabar jong kata ka benta ibasa bat kalong ka jingkeli ka ba bat ka ba crowd kata ka ba manga ban maping ya hapan keli simet hatu ngadon ha ita ijili jong ita ibenta ibasa ni yang ngadon sabar jong ka jeli namar ongko khin jong ublai sibo lakot tang kendiat lajin sibo lakot tang kendiat lajin tungin ya pen tungin ya pen scam bangin ya don hakata ka circle jong ita ibenta basa nangba andah bau blei uwan syau ya ka balang ke jong bangi ngin don benta haita ibenta ibasa ka siti upol siginong room lang no ba dekat banyo kong ha kita ken kibada ka jing yai ne minot ha ka bale babha kiwat sliang ya ka jinglong borom bat ya ka jing bam yap un ai ka jing em bam jukut ka kitab Isaya lanong medkong dekat bakhendai ka ong lada utrai kipat syim la pensa i jingsa barit ngindalong kum ka Sodom bat ngindala serim ya ka Gomora utrai udang pensa yang utrai udang pensa ya pi utrai udang pensa ya pi ke pepek ya ke YouTube channel balada utrai pensa yangi hatu kani kapor ke bamenta ngin jindalong kum ka Sodom
bat nginlong ke belakang rehem kum kat Gomora ong upol hakashiti jong u kebaat Timothy long losa dekat nyu dupra ya ka bagi ju puli hakasngi ke baklat kinong syarai bat ngan puli hang niru bakal long kejing amin sim napta jong niru bat ngalayale ya kata kejing lek babha ngala pendap ya la kejing pet ngilari ya la kejing ngej naduk mentaya ngala bu ya kata kapan siap jong kahok ya bau try unang bisar bahok wan ai hanga ha kata kesni kani galong kubor jong ita ibenta ibasa bat kasyong hanga bat kasyong hangi syanu ngindon langidon em ha ita ibenta ibasa ni ngidon sabar jong ita ibenta ibasa ubleun kerku ingi lingba jong ni kubor tengini duai kublei kukupa jibab neng ngi ai ngo eme bamalakren hangi do mensim bukho jong me ya ibenta ibasa kabalong kaktin ka jong me tu isnai ban kerhu yo nu samba yo kani kaktin jong me bahkan ketik ya ke jingmut jongi baro ke bias ngau ya ke kubor bangiru ngidan la ka jong ka mission hai ta ibenta ibasa bangi ngidon ya ka kamram jongi bantrei hai tai bentai basa bamangiru ngilong kita ke balapan kre kom itai bentai badangsa baru ngilong kita ke balai syambat me kom kata ke bentai badangsa tu isnai wan kerku ya ke kubor baban san syap do kabor mensim kho jeme bagalong ka jinggar syanya ke jingim jongi madia ke jingya linti jongi nangane syakmat ke purom ke jingu golong tang syeme akadrat ngau yangi kom bangilong ha ka kerteng jong jisungi tuai amen ngin ya penuai no ya ke jing syakri jongi ha kenika janmet atau belum kerku yu baro ke belayok bentah ha kenika jing seng atau belum kerku ya kenika kubor bahkan yok jaka hanga bat hangilang baro ngin ya ruai lang kenika jurai ke saus pa prapusau ke babuk ya udak jing keli ngandan pan singet na em hakari itanat bau sensyar utrai ngalai poi anda jing trai lawai da jing ai ai phala ba nong pen em ngan long ngan dan pan singat le em bangan phong baro light liki dikot bat ka kharas ka jing ruai ka saus pa prapusau bat hadin jokani ka jing ruai ngan suba pan kerpa i pastor jongi pastor lendans em ban bu hoble ha ka jing duai baru ban sepenwai ka jing seng da ka jing khu penwai Don Pans
blay buk pau jangi bahabning ngi aingo ye me ko try kan ra namar ka jing don kat ka jong me lem bat ngi hagani ka jing seng ke jangi ngi aingo ye me ko try ba mela don kat bat ngi ka jing ruai ha ka jing pule na ka htien ka jong me ba ki jing duai kum jo ro ki jing ai ki jangi shaka kam ka jong me bat ka jing shashkor ya ki jing pen bana jong ka balang bat ki we ki bai pat ro bat kham tam ko try ngi aingo namar ka jing don kat ka jong me ha ka jing besai ngi na ka htien ka ba im ka jong me lingba u shakri jong me itmen besani jangi ban ngi aingo e me ko try na ka benta ka ni ka jing pen kan mau ka ba ngim ju poi per khat ha ka jing pule ka jingi bon si ni ka htien ka jong me yai tai bentai basa yai tai remnant iba mela bu kerpang iba mela sumar kerpang na ka benta ka buram ka jong me yerap ingi ko try kan rat bangin sngo tho bakum ki bangen ngilong ita ibentai basa ngilong ita ikan honi barit ya iba me men penon kami ngi ko try naka benta ka buram ka jong me banlong ka jing shai shaka perthai banlong ka mlu ka ban pen bah pen ka jing sneu banlong ka jing sakhi ka kerteng ka jome ko jisu kerkhuyu shakri ba ka yeng ka jongo bakin long kumta kumbalapla ba diengi ru iwei pi wei ko try kan rat bangin la banlong ki bateng shan ya ka gospel u jisu Christ ya ka balang mauro ro ha ka jing persang ka jingi ban yalap ka gospel ha ka jing let ka jingi shikling commission in long komitai bentai basa iban yalap ka htien ka ba em ka jong me kerkhui ngi lang baro ko try ka balang ka jingi para bangit beid paro ko try ya ki wei ru ki be don rengkat bat ngi na ka wei ka por shaka wei ka por ngi pani kine baro bat ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong try bat unong penem jingi u jisu Christ ka jingai ai ka jong jisu Christ bo try ka jingit ba ka jong blay bo pa lambat ka jingas lo ka bathyang ba pensat bor ka jong men sim ba khoj kin yai long kin yai sa rengkat lambat ngi lambat kirem ngai ru ka leng satlak ka ni ka perthai mentabat shaduki arta bom jukut ru amen.